Kajing puli na kitab u Daniel nong itulpa. Kalenong ngabalay kadukhat kabakat saw hadu barpo. Kanay puway, kanay puar, bat kanay pusan. Usim Nebukadnezar ulaong hato kadisya ko Shadrach ko Meshach bat ko Abednego baphem sham tre ban sakri kiblai jongala ne ban mane kadur ksiar ka bangla penyeng jementala da pikloi bandam ngon bat ban mane kadur ka bangla thau haba pitang syuk sngau gijing sawa jong turoi kisarati kamarin thing kabajana kadu cara katang muri bat baro kija jingpot jingtam kan bahai pi rai lada phim mane ka en sabrat epi hisndon hapo kalawarding barham badu uno tau blai bala ban pelai epi naga kti jonga Shadrach Meshach batu Abednego kila jubab us em ko ne Nebukadnezar ngemdan kam ban jubab epi halor kane kam ada kalong kum tau blai jungi yawa ngisakri ula ban pelai ingi na kalawarding barham bat un supply ingi naga kti jong pi kos em henry wat lada umle kumta to tips kam kos em kanran banyanan chakri ki blai jong pi lani mane ka durk siar pa pila penyeng ti Nebukadnezar la bitar lab bat ka khamat jong u kala saw karang da ka jingdom ya u Shadrach Meshach badu Abednego ulah hukum man penraham mi kala warding sahnyo sha e kabala jurham bat ulah hukum mi kibriu ki baklancam na ka perton sipai jong u bakin te ya u Shadrach Meshach bat Abednego bakin bread yaki hakal warding ka Abraham tus im Nebukadnezar ulah lengo beloyeng sendon jaj ulah ong hakinong ai but jong u hato ngim syam la bread sepo kalwarding ki laingot kibriu balakum kila jubab yus im kadai kumta kus im wala pai ktien renge yo I sangut kibriu ki bom sha khum ki ya ya pedeng jong kading bat kim syam mong ai bat kadur khmat jong u basaw kala I kum ukhun jong kiblai Nebukadnezar la ong to yero yo blai jong u Shadrach jong Meshach bat jong u Abednego bala pha yo angel bat ula pelai sakri jong u ki basania ha u bat ki bala pen pulomi ya ka hukum usim bat kila IT la kimet ban ya kata ya ka ba sakri bat mane yo no blai like no yo blai jong ki hi ka ktien jong utrai kasam balai aniro bat kentiu nam yami junam long balagar khu me ko trai blai jingi kpa jingi body wade baniro bat kentiu nam shi junam bat long balagar khu ka kerteng badan buram bat bakhu chumi bat ya ka bade baniro bat kentiu nam shi junam aniro bat kentiu nam yami junam long balagar khu mami ha temple jong ka buram bakhu chumi bat ya ubade baniro bat kentiu nam shi junam Enyero bat kentiu nam yami junam long balagar ku me halor ka khet jong ka hima jong me bat yaw badai banero bat kentiu nam shi junam Enyero bat kentiu nam yami junam long balagar ku mami ubashong halor ki kerabem bat uba pek iki jingjeliu bat yaw badai banero bat kentiu nam shi junam Enyero bat kentiu nam yami junam long balagar ku mami hagasahit beneng bat yaw badai banero Ruayero bat pendan burom shi junam Enyero bat kentiu nam yame shi junam Kajing beli na gospel bakho kat ko muyo anis kalanong bapra ka dikhat lai puway hadu basaw ku ahar Jisu loong haki ju ki balanget hau lada pi yai sa haka ktien jonga pilong da shisha ki sunran jonga bat pin satep ya kajing shisha bat kajing shisha kan sepalai lu ye pi kila jubabi u nilong ki khon ki siu Abraham bat ngim pat julong ki mrau jungno jekum no me pat me ong en sapalai lu ye pi Jisu la jubabi ki shisha nga ong api jar bale pop ulong mrau jong pop umrau sa do hayeng henry ukhon te usa shi junom tiladau khon uplai lu ye pi pensalong ki balai lu da shisha ngatep hilong ki khon ki siu Abraham penban pitap ban penyap inga namar baga ketin jonga kamdon jaka hapi
nga kren chapang kata ka bang yo I bat ku pa jonga ba phi pat phile e kata ka ba phi sngo nau ku pa jong phi kila juba bi u Abraham ulong ku pa jongi ujisul ong haki lada philong ki khono Abraham penjen dalale e ka bau Abraham lale Henry menca phi awat men peniap enga ubriu bala kren hapi ya ka jing shisha ya ka bangale sngo nau blai kane kamde ka bano Abraham ulale phile iki kam jong ku pa jong phi kila ong ha u ngem dai ki khon pongka ni don wei ku pa ubalong ublai hi ujisu la phai kte ne ki bandau blai ulong da shisha ku pa jungi phinjen da ye yanga namar ngalami bat ngalawan nau blai ngam shem wan daladi Henry mau ulapha yanga ka gospel jong utrai